Rồi try se sin pat ngai kable pi baro hakating ke berbual tam ke jong jisu. Dia hakni ke video ngan ai ke jing kentu ken pam ye pi ke baju pet ya ke channel ke jonga kenang ba pin yo tip na ma tun bun na preng jong pi pim tip ba kini ke bangan yo pan batai ye pi ke long ke bodon kam ke bangi don kam bangin haban tip bangi haban sneng khon ki ti ke jongi te pi ju in em ya ki khon ba let's say dan ki khon ki jong pi la ne don ki bom long kum taru te henre ki bobon bhang ayu i te la da kalong te pinyo an pen bet ya la ki jong ki khon te la da kim long ru shu pen ye thu lupa ya ki la ne pen sneng ki la ne la da don ki parlok ki jong ki de ki yo i ba ki le i kene ba kin yarap an pen hikai lem namada ke bangi hikai em hot ki don bet ki ba le persya ru ki ba keren ben ru ki ba ong on ba tai start o ba kumta o ba le ba hok o ba khlo o ba sarong tang ba ka kamram jongi hap e ban pen i na mar ba la dangi pen i ga jing bha ni yo hi la ka bainong ka ba bha no ble te habanga yelap e ka gospel haba utrai ong ngai ki brio ba ki debat puli bible ki don ru ki ba dom ki bitar nga ki ba ong nga bas ngo khlo so sarong ngau khlan puli bible ya la jong te hanrai kam de re kom ta kari tang ka jing kentu ken pham te judon hiru ka pa pen bor ka chong kamon ka chonga ka chong phi tang ba ka kamram jongi bangin phlangi hab ji ban phla te ngala ju i ki don ki bri kum tu da bu dor kum tu te hapo ki phone ki chong ki hapo ki dp ki chong ki te ki set bu de ki dor mrad kum tu ken ki sebu ken ka khmut mrad la ni ka suntur mrad la ni ka khmat mrad la ni ki bu ki skor kum tu te katun em uble sham smo bahare uble u depan sngau ken nga u ong ba sham sngau bahare na mar ba ya ngi ki briu em uble ula da thau kerpang ba ye ki mrat tu usu penlong ni kamar yang usu penlong handa ki briu uda thau da ka ti briu ma enga uda thau da ka ti blai ka ba khoi ka jong u te ngim dai ke ban penya sriem dor ya la de bat ki mrat te na ba ka jing im jungi kan salong kum ki mrat hi ka ba ki mrat te philas ngo tho hi ka jing im ka ba jin jar ba te uble la thau kerpang ngi te ngin ngin namle thau sha te da ka bangi bu ki skor blang ne ki skor miau ne ki khmat masi ne phi yo i amanta ki sha ya bu ki tu ki taman miau ne ki ai kum tu te phi sapan sneng ken ki khon ki jong phi ka kamram jonga bangan hikai wat ki ji hikai ki bar ru naman na hi ki ji hikai omde bangin bat perking tai ki ji hikai ki ba he handai ha i bar ru ni hap bani hikai ni hap bani pen ilang tigi banget ki bom nget ten le kom no hi don bon ha ki bri bedom nga ki bitar nga banga shat pen hikai te omde banga snow start la ne omde banga snow hok hanrei daka bangi phla hi la pen khoi i pop ki jongi daka bangi sneng i kan pham hi la pen khoi ka pop ka jongi namar uta u bom phlan em onom yo sat rote ka pop ka jongi la phipuli bible si lai pho sa pho la nong hisngi ru la da phim phlai ka kerteng ka jong trai onom la ban sat ya ka pop ka jong phi da ka ba phi puli tang ka bible han re ha ba phi puli phi ha ban le phi ha ban ko ngo phi ha ban nget phi ha ban phla ru she ki wei te ki ba nget ki bom nget te ni le kum no tang ba ka kamram chungi ni ha ban phla om dei re ba nga sha hi kai kum tu ki priu ki la bitar nga ki la shra nga banga pen i ke ju shisha la ne banga pen batai nga pen hikai ba namar ba ki dom ki bitar ki tungan nom ya lap churangan nang ya lap te compare la da ki bru ki priang ni kem priang kamram jongi ngi hap e ban pen i te ke ju hikai ke balengkot han re ngat kan ra ka jing kur khu ya ki ba ko ngo ya ro